jingpule na ki kam jong ki apostol ki nong ka ba ar phra ka du khot khatin riu hadu ar phuei haba ngila poi harum ya u Paulus la sha man shom marwei bad u shipai u ban ab ye u hadin lai sni u Paulus ula khot lang ya ki rang ba ju ki ba hamda anda kila ya kendu lang ula ong haki ko henmen ko para wat la ngam shem le a persha ya ki briu jongi ne ya ki dostur ki bangi la yo pateng na ki kpat men jongi yanga la penlong koidi Jerusalem bat la IT ha ki Roman kini kila to ket yanga bat kila kwa ban pillat yanga namar kim shem a kabangada wa banyam Henry haba ki ju kila persha ya kani ngam ban se ban apil sha u kaisar wala ngam don a ban modui persha ki jat bin riu la jong nakani kadaw ngalakwa panyakendu pat phi pat banya kren pat phi na marba la te yanga da une u kenjri na ka benda uta ha uba ki pa Israel ki kermen kumba arsnem u Paulus ulashong hangta hagajaka kaba ula shimwa yarade pad ula pediang snubha kat ya ki bawan ban ya kendu ye u da kajing shlur pat klem don jingwit a ula yalap ya kahima u Blei badula hi kai shaphang utrai Jesu Christ ktien jong utrai kasam khatwei khat saw hadu san bat henyo utrai udon ha ka temple bukhu jungu ka khet utrai ka don hapneng ki khmat jungu ki yoi ya ki brio baro utep ka e ba kile utrai utanju yaki bahong bat ki bas new nadu ka do nun u isi ya uriu klem an na ba utrai ulong u bahong u i ya ki kam bha tang ki bako u ya u kindawa badyo i ya u ka gospel kat kum uyo anes bukhud kilanong ka ba arphuei ka khod arpho hadu arphusan u Petrus ulaphai bad ulayo i hadin ju u ya uta uwei pat usenran uba u Jesu i uto uba la shanya ha ka shadem u Jesu ha ka jingkhawai mir bad ubakeli ko kenrat u ei uta u bandino yeme haba u Petrus ula yo i ya u ula ong ha u Jesu ko kenrat ya u ne pat kumno u Jesu ula jubab ya u ladanga kwa bo un em hadu bangandawan sale ye phi to but yanga kumta labna keleng hapdeng kinong but u Jesu baune usanran un om yam Henry u Jesu shem ong ba un om yam ula shu ong ha u Petrus ladanga kwa ba un em hadu bangandawan sale ye phi dei uta usanran ubala kren ya kini ki a ubala thoru yaki pat ngite bakata kaba usaki kalong kaba shisha tidang don bun ba ki weipat ki a ba u Jesu ula beni ada dei ban tholut yaki baro ka wei pa ka wei ngatharai pagaperthei hi kamla nyam ya kita ki kon badei ban tho ka gospel jong utrai